Kani kalong kajing maham kabadon kam nagmata jongpi ki pajba bat hakaju ko poru kadai kajing penmena papidai banlong ki bai pikir ha kini ki arsngi namar kajing jur jong uslap kata kandai haka arfnyau bat ar popra torek kani kalalong kajing pentep pajba ba kajing jur slap bat kajing ki jong ke erlang thri lana ke eryong hak arpunyau bat ar popra torek jumang ar jarapsau hakikat tu kani ki bentah jong ka West Khasil District kumta ka IMD bat ka penmena lupa ba ka jingjur slap bat ka erlang thari eryong ka bajur ha ka sanpo hadu hendrupo KM PH kala banjia ha ka jala meklia ha ka arpnyo bat arpa pratrek jemang ka badai ka skin kong bat ka ka baar te kumta la kerpat iki pajba bakinlong ki ba husiar ban likwai ni ban lech sya kilum kiwa ki bala ban mi kajing ma ni kajing mensau kamtam kitu kibasa harudwa kidei ban husiar kamtam ha kapur menmet la kerpat ya baro kibasa hakijaka badon jingma bekidei ban kenria hakijaka bakam singan kenang ba kan omdon kanu kajing jia kepas ngausi lada jia ba utei uslap unwan bat katei kel erlang thari kanwan ha kitei arsngi ka kum kacing pe jingkmi jong kit katnat disaster management la penmelapat ba dak district disaster management authority West Khasil district nongston te kumta kum ki pajba ki badai ha West Khasil kidei banlong ki bai husiar bat pikir haba pilet hakinu ki jaka ki badon jima hakini ki arsngi namar kansawan ke jingjur jong uslap ha kini ki arsngi rengkat bat kel erlang thri te khnang banlait na jing mensau lani ke jingjia ka pasngosi pidei ban bot ya ka kaba katnat kala dep don permna pajba sya ki pajba jong ka West Khasil hi baro